Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Nang kata nang Pait ka man sem, nang ka do net, Haba ji lap tau khian. Ba ka jong subah di ka jong syak le ben ka balik kena kumula not apa peli. Kubuk pa nga Pait ka Dohnud Haba yoi ka met Khun ka bala Julor ki Shyieng ki la pra bat kedia alot. Ang uba net no biwet kongs do ha ka jingwan mi jong u sya ka office u Shillong Mail ha ka por men sngi jong ka arpulai tre jemang arajar arpun riu. Ketika yoi jong u kedai men ha ka khat pra tre jemang arajar arpun riu ha ka por bala khot yu ban pentikna la ka dei ne em ka met yap jong Khun jong u trophimus khong mau lo ya ka bala khlong ban le e ka spot post mortem happen te. Ulaong baka met haki benta krung ka jingem nadu ka dor khman kikti bat kilabong ka bakumu pa omla ban modur ya ka jing jubor ka jing sha bom jong Khun jong u ka jingwan uba net no biwet ka long ban ai ka jing khuble ya ka jing sim khia ki bor an ban ngap ya ka jing mudoi jong u persha ya rang ba snong bat ka Village Defense Party VDP ki bo ulak kdo ba deimaki ki bala bom la tiet ya Khun jong u hadu bo unda yam kumbala kenno ba penyap ya la de da ka ba bam yet. Uba net no biwet uben rapan bau bu jinget hakaan bat khmilenti baka Kaiphod post mortem kan Pynkloi no khnang baka jing dawa jong u ya ka hak long brio man brio Khun jong u kan pau sna Ngaro naga kam sa net kana ba jing tu molong kan ja no ka jar jar kwa ang mi biang sa Shyieng ne sa pi Shillong Mail ba ai khublei ker pang ro na de OSDO na de Kipang Station Penusla but hade OSP but nakakut kumje ka ba em ka bor bisar bar yelang tinga ka jong bisar long ka bahok ka basai kumbau nga trang kwa nga lap nane ngi ji tang na ka jong sisa nu em helo seben ker ko ka do nga hi na Shillong Mail kinong ring media ban na kinong syong hagawar perkhan chapang ka bahatam yelang tinga yelang ka Khmkloi Meghalaya ka Mortem sa khamat yelang tingan mi no ka Khmkloi ketika jing klong ya ka met yap bat ban le spot post mortem ka long hapdeng ka jing yat ka jing toket halor ka jing kno ba yap namar ka jing sha bom jing sha tit ha yeng dor bar snong penter ha ka mit jo ka nyau tere uyayong arajar apun riu Yakamet utrophimos la tep ha ka khandai trek uyayong araja apun rio hadin shis ngi bala kenno pon poi yakamet basa jong u dagi dekhot VDP kata ha ka step jong ka pra trek uyayong araja apun rio bat ka jing klong yakamet yap jong u ka dei hadin saupos ngi bala tep yaka la tep yakamet basa utrophimos hapdeng ka jing perkhat ba ka jing yap jong u ka dei na ka jing penyap daladi yaladi kata da ka babam yaki yet Henry Jan Shibnai hadin lapau ke video ke bapen I ya ke jing bom jing tiet basher khay yo weu brio bat uba net no biwet ula ujor ba uba sha bom uri Khun jong u bat shem ba ke jing yap Khun jong u ka dei na ka tei ka daw uba net no biwet ula ong ba ka step jong pratrek uyayong araja arpun rio ka Khun jong u ka wan ya thu bala wan ra ya ka met yap utrophimos dagi dekhot VDP bat habau la let pet ula lap ba ka dor khmat bat ka clear Khun jong u ka place nam bala pentia klem singkli bala sukal landau selia bayong ke berni kau bat halor kamet yapan da ke plastik dau bilat lem ki juti Henry ha ka te ka por dan ka sakhi ke babyang bat bon kimla ban ong la ka dei shisha bo trophimus upanyap yala de da ka babam yet ne don da kiwe pat ki daw Henry na ka jing pau ka video la bot pat da ka 0 FIR ha ka santare gujamang araja arpun rio hasadar police station Shillong baruba net no biwet ula sha khot ha ki bor pulet ka pen ursla police station ha ka khandai tre gujamang araja arpun rio ban sha shim statement ula ong bah ka jinglen jong u hapen ursla police station ula kenno ba don ki ba penting ki ba ong yu bladar le post mortem mat lap yet na ka met yap jong trophimus kan dei ka jing e yu Henry kumuk pa ula ong ba ai kan long kat ba ka long shu bot na kani la yojing tep ba ki don khandai ngot ki brio ba kan thop yaw rang ba snong uba full moon khongs do ki bla shem jamen lupa la ni anticipatory bail naka district council court
Kumbalong, kani kemukaduma, kandang up ya ka Kaiphod post-mortem, ke ban batai pat, ya ki bor pulet, lakin kem ni ya ki brio ki bala sakdaw don kti, ki bayat lait luit menta, da ka anticipatory bail. Jiwe ngana kata ka jong Julor kamit kumbaong ha, FIR ba bom ba syok bro. Ya jing ro na kamit kanai kumala sebe la ken la nustolit ke. Seno yo jitan ngar si slim. La ngan mi no tang shwa bong le polit doktor hang to nga mi no ke. Ve mi ba ong hin song slim nga. Tang khin liat hi jing tang yo ji man pen sisa ba de khian nga. Kata ka si long ka di kumtan. Dengar mi no nga. Nang keta nang pat ke man sem nang ka do ne Haba yo ji la tau khian. Ba ka jong suba di ka jong sha le ben ka balik ke ne. Kumulan not apa peli. Karena gadur kadar la ji mong ji set senam lu ya. Ka bong ka kho seu. Ka ketiga nó kan jing mala khen. Karena ji bos kumnen be. Ji jing sa senam lu gadur kita di nau nang tor ji na ba jem ni. Na pedang ki buan senran yo ba net no bi wet la don ki ba pen pa ba kim tip ke ai ka bala ja hadin bala wan yalam yo trophimus na sub center ha ka bala ong ba men saujur bala supenta na khli kili thopan wat la kim kran hakmat ka kamera bah ka step jong ka pratare yo yong arajar ar pun rio don ki khna samla snong ki bala lech chim suki na yeng snong bat lap yo trophimus o thia apeng ka snam bat ka jingling khoi chiteng bat ki subapan bola dap yam kumta la perkhat ba mariwan yalam na sub center la bret yu Shyieng snong bat e hadu ba unda e kamet na ka jingbom dan man sim su bat dei tat hadu balap kita ki samla ki ble tho shaka snong bat VDP ki bala lech ban sheme kamet bat wanra Shyieng sa utrophimus la don ru ki bi tho ba don bo batan la ne ulathi u bala pat Shyieng dorbar bat la da ka dei bo pat haba bom yo trophimus ka mot ka jingbom jing tiet ka dei ka bala shirkhei hadu katta Nakaliang upat ba, nakaliang kikur kikha, kipranam song senong lang hapok ka ri jat benro yong kin nyutrep. Kuak ngabong yanok mesim lang, ya seniang lang kibor kersian, yabik jong ruai lang hau boleh try kenrat. Bong sensar bisar daka bahok, daka basai. Lada ia kata ka jong bisar bahok, lalong hakono kanor kom. Wela kinong bisar, tadi kinong bisar. Ngayon lang tingan iya bet kahok, bat kajing sisa. Tua bong nyapo sa kabak kuting, kuang nai kulai, bat kajong kerku kerdo, nakilok kijor, kipramen sem. Mong ya yo kekwat kekhia kesat keklain nang nasi kaman, bat bong ya kersan lem kiro nanga hari kabakut musenei ki. Namarong ade baduna kiliang barok, tikerpat nga. Bong yo senei fi. Bong ya ailem ketika kejat kemuan kadang mai kersan hari bakut. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya